population syar di bantu ya kan kakot bat tidak mentu dah boleh sibun ipi ki perlok berkhoi ki biya pek nang bajong kene ka media kene report di ya kene kakot kepala ai gerteng ka hima mausmai naka steamship seka leadership kadai ka bangile ya pelat pa menta kasngi hakba i CM barim jong ka district council i ba titos terbel khan ila ya don rekat bangi ba ila pelat ya kene kakon di kuma pi ong pi kai kepala pelong yang ngaban tho ya kene kakon Kenau kolong ba hadin bangala puli sepanggan ka history jong gajak benri jongi khamtam sepang ka political history ngasem baki babun ba ki hima hakari kasi ke jongi kimpadon ki history ki batikna bat namar banga ngadai tenrai na kene ke sinong na kene ke hima ngadon ka jing sengoki ram mela ka jong ke sinong ka thau te hadin bangala yo bani kran bani slok tu ka ne bat ni serdar jo kene ke sinong iba kene sing khongwar di ngalabu hai ngalapasat hai ya kene ke jengmut ban mai da kowe ka sur ila sim ya kene ka kam ila wanra ya kene kam haka darbar ke jongki ka eksekutif darbar bar hadin kata ngala tho da ka sithi se i bakan long formal ka kam kata berkhoi kala ja ka snam arajar arpheu di ngala hakapor jong covid hi ngala wanra ya kata ka sithi se ne te hadin kata hadin baka darbar kala ibit kala ai ka hukum ya ka bangan pendep ya kene ka kam kena duk kesnam arjar arpu ay ngalas dang tray kene kakam ngalas dang lum manlang iki materials kene kitai te ngalat ho ngalalum ngalalang te hadin sisnam bangala tray kene kakam te layo i khnya kensoi ya ka jingwandur jongka te hadin bangadep ya ka manuskrip hagusnam arjar arpu ar tingi layo bande ya ka presentation hapo jongka dorbar kidon lang kidikot jongka dorbar ngilaya thir ngilaya mirjing mut hangtu te kidon hangne kumansu pentip nak banta jong phi gi baya pai ya kene kene giang kidon ndru to ligi lendong apo jo kene ka kot ka benengkong ka de ke jinglam prang ka bala batai sepang kumnu mi tho e kene ka kot ki e ki materials ki e ki sources ki bangila sim nak banta kene ka kot ka baar ka dei halor jong ka ilaka maus mai nong thmai ka sinong ba kinong song sinong tingi batai sepang ka geography jong kene ka sinong ngi batai sepang kinong song sinong ki badan hangne kijing tray kijing kta kijing ki ba konta ter kalnong ka balai ka kran spang ka jingmi jong ka hima mosmai hangtung yu i ya ka history jong ka hima mosmai ke kawai ni ki hima ki bla rimba gari kasi ki jongi mlap ban kedau thit pathik iki snem nomor ngamlap iki records ki babyang na ki sources bi tenrei la yu i mulu mala hangtu ba serwet mulu mala kane ka hima kalami na do ki tu snem kha nyu spa le siwa jo kataru nomor ka engi bengen pentikna iki snem nomor siwa ka jingwan tu ki pareng nyimdon iki records ki babiang tina ma kata kadang gila asu pun mandur kat mengila ai ne hakal nong ka pasau lo tho spang ka maus mai naga sensyar em saka sensyar serda kamun naga em ship saka serdarship hangne ngila pen i ya ki jingkela jong kapor kumnu bakane ke hima kala kala naga jing sensyar jong em saka jing sensyar jong serdar ko bakalong menta namar mensiwa kane ke hima ka dei ka himas em te hanre lengba ke je tengku kam berji pareng khamtam hadin jong kathma ha kisnam khat praspa arp khandai lai phau ter katon ke jingkela ka hangni tenama kata raw sami na ka jing sisar serdar bar ka jing sisa ka sirdarship ka banengkong hari khasi jong iru kasdang nang ni kani ka hima mausmai ketika mau melu bar ka so bar ke kita kidi gi pa ka records kin kini gidi gi banengkong tam gi ban yo ya kane ka jing sisar serdar hakal nong ka basan lakran sepang ka ilaka mausman ong thamai kum ka jaka jong kai parthai namar ka jaka jong kai parthai hari khasi ki babun gi jaka ka jong kai kidon hangni ti kata pisaki dala ki jong hikmat kidon ki krem pupon kidon ki ksha kidon ki jaka ki ba itnat tela kedau ha kene ka kon tenang ta ka ba khadu e kalonong kolong bala tho sepang ki riu krau ki balami hangni ki balami na kene ki sinong te ki riu krau ki balami na kene ki sinong ki labun ten reha kene ka kot ngila mention tang langut ngila tho sepang u DNS walang wala dai unong hikai ba unong thokot ngila kedau sepang u ba hobar nyuta uba dei MP ude MLA uba la pau ha kari ka jongi bat balai ude larsing khongwir uba dei evangelist banengkong banangri khasi ban le lap selo sari wheels kai te kita ki de ki ba ngila tho akane ka kon le shibun ba na hamta kan ka jing batai pinchai ki ka tu kan ni ka bidai chipang kan ka ko